Sisen ngi aingo yu blay bengi yo yang ni kalat kum Jingiaseng Khynnah bani shakri yu nga khot lang pi baro bani shimenta bat ngi bani mani yu blay hakani kapor bat kum ta shwabing ni ach khmat tungin pendam hau blay ki jingdoi ni wana khmat jome ko pa be man aingo ime ni ka step ka me a yang ngi ko try bani yo bani shakri lang man pendon burome kerteng bakhu ki jome kum ki hab ki barit yarap ingi ko try we pi we bangin yo man sngot hu na kaktin ka jong me ko try shimi gini jingshakri jungi to yalam do min sim hu jong me ko try hakrteng jisu ban nazaret amen nginya rwai lang ye shimta ni jirwai ba sanspak na phunai but sanspak propusau bar hadien joni jirwai ngan sekerpat imes HAKA MAWROH bini shimi ka benta ka jungi HAKA pulis nang badwai Shwa bangin let show blay hagi jingduai tungin sha skor na kaktin ke jong ublay kata ke bangila ban shem na ka gospel umarkos kal nong ka ba hendrio ka khot ka ba san phu hendrio bat na ka kitab u Isaiah nong thu lupa kal nong ka ba sau phuwe ka khot ka ba shipho kiktin ki ba ongkum ni shanu ba ulet besut ru shakinong red lane shakinong ba lane shakiri bri kilabu ya ki bapang haki jaka yo bat kila kerpa dia bakin shu yokta ya karmyang ka jan jong tekat ki bala yokta ya ula penkhia ya ki phar to what shapting me namar ngadlong rengkat bat me what sngewbha me namar ngalong ublay jong me ngan penshat bor ya me hooj ngan yarap ya me hooj ngan kershan ya me dakakti kamon ka hok jonga tungin ya let show blay ki jingdoi ko kpa jungi ubhabaneng ngiwan akhmat jome atrai kanrat ngiwan ban aingo eme atrai kanrat ba me mala pen la ingi kumni kum ka Jingiaseng Khynnah bingila ban penlong yakni ka Jingiaseng lang lyngba kani ka online service ngi aingo eme ba me mala long rengkat ban ngi iwe pi iwe wat la ngi de bandon hala ki jong ki yeng ki sam ki jongi hindre ngi la yo ki jingker khu gi bhatam ki jong me ngi yo ka jingkot ka jingkhya ngi yo ka bam ka di ngi yo ka kup ka sem bat ki jingker khu hakiwe pat ru kumjo ngi aingo me ko try ba me mela rekondong ingi a try but mela sha ingi ru ban sngap ya ka ktien ka jong me ko try lyngba ki online service ki paper ngi wana khapat jong me ko try lyngba jong ki ni ki jing ki pa care saudong jongi ko try ngi duai hakani ka por ba me men yara pingi bingin la ban phai shame bingin la nang khamjan shame abangi shim kabu ye kani ka por ba menta bingin la try kanat ban kham itho eme ngi wana khamat jong me ngi duai kerpang na ka benta ye ki to ki bala yo ya uni u covid-19 atrai ngi duai ba me men sngo isne dala ka de ka mon ka jong me ko try to
knowledge banjungo iki to penkia iki to pentingan iki kerpang iki karwai ngutru hakani ka jella ka jongi ngi duai kani ka por na ka benta iki shipai jong ka kwat ka kya jong ki jingdon kam jongi baman la ka sngi ki batrai mir labat step ban ai ki jingdon kam ki ba per kam tam ki shipai ka kwat ka kya ki badi bentur persha yuni khunyang jing pang adwai baka snam ka jong me kan tap kerpang iki bikin la ban yo ka bor kin yo ka jingkot ka jingkya ngadwai kani ka por na ka benta ki baduk ki barangli ki ba shem la not shem jinjar ki ba do iki belasngi hak bakum kani ka por ko try ngadwai na benta ko jong ki ko try ba me men sngo isnei ban pa iki angel ki jong me lyngba jong ki bru ki ba per ban ai ka jingyarap kam tam kum ka balang ka jongi bat ki we ki balang bat ki riu shimet ki seng balang bat ki we ki ba kloy ban yarap ban ai ka jingyarap ikini ki ba duk bat ki ba shitom atrai ngadwai kani ka por na ka bentai ka balang hi ka ba don la ka benta ban pendap ban ai yakini ki jing sa ba kenja men sim lyngba kini ki online service kurkhui pastor ki teman besan yaki baro ki rimpe yang kristan ki bahapok ka balang bakum kani ka por nginang la ban kam jan shame trakanrat ban nginang la ban kam pen kre yala ki jong ki jing em ki jongi bangin la ban yeshem ban me koi kasngi ngi dwai try ba men non kat ba ka balang ru hagi jing kan show jongka ba men pen kulot ki men sim jo ki rimpe yang kristan baro bikin la ban ai kulot chaka kam jo me khnang bingin la ban ai kani ki jingle isen asia ki baduk ki barangdi to long rangkat ba kani ka program hi baro ko we na do basdang hadu bakut kam tam shakri jong me ikong tabitha bi di ban ai ka jingkran ha kani ka por kashan bor bak ik baro ba mi ha na ka shuntur ka jong i kanong bla persat men sim da me to shem tingi kani ka sngi hi baro ko we to ma pingi ki like let ba penso si me kteng ji sungi panu idam amen Kulishbun mes HAKA MAWROH ba philai alam ngi na kting jong blai but kumjuru ha kijing dwai ba khani ka por ngan kerpat ilawan hun pengrub in ai special number ka jong but kum taru nginya point osnon chaka benta ka ba kongsan mengin shashkor na kting jong blai lyngba di Mrs TABITHA LYNGDOH bin shime ka benta ka jong ini ilong wei nong ginokit kam jong ke Jingiaseng Khynnah ka jong but ngakwa ipi ki hep ki berit ba phinia shashkor bha bapin yo kanong ka jingker khu ya ka jingim ka jong pi iwe pi we
kublai api ki heb berit baro. Ni kong Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Pohkseh. Ni ai kublai api baro ki heb ki berit. Bad api baro ki bayapen ya kani ka jingshakri lyngba kani ka YouTube channel. Ni ai kublai api ka kerteng ka batiang bat ka badonbor jong utrai unong pen jongi u Jesus Christ. Te heb berit hagani ka stem ngala perkat ke ka kubor ka ba ublay udan man kren yangi iway pi iway kam tam ye pi ki hep ki berit nda ba ngala pusan ba ngala syem ya kani ka benta ti shwa ba ne tu ye pi ke ka ta ka kubor ka ba ublay udan man ong yangi ha kani ka stem ngakwa ban pen ye pi kani ka way ka dur pila ban pet ye kani ka dur ba pila ban ye idon ayu hapok jongka hooi piyo ya ka dur jong way ubriu ubadam bat ule ayu ni ubriu uduai hooi pila banyo ya kitu kikti bat pila banyo yau ni ubriu ubadam banduai te heb beren ka kubon na ka benta jengi hakani ka step ka dei shapang ka jingduai ladangan kli jingkli ya pi tep shapang ka jingduai hooi pila ban ong ka jubab jang pi pin ong hoon ngitib kamot ayo ka jing duai balang ka klib yang pat ye pi hatu pi shat duai ya ka taru ka jubab pin ong hoon ni shat duai man ka sngi man ka por la ka long hayeng bat imei ipa haskul bat kinong hikai hajingaseng lani hangno ru namal la pen mlien ye pi nado dangret banduai Hendai hab berit ke ka bangakwa ban ong ye pia kani kapor. Kata ka jing duai, kam dei ka jing duai ka ba pi duai ba pishu sngam. Haba ki bahia basan ki duai. Lani pishu pen bot ya ke ka ba ki duai. Hendai ke ka jing duai ka bangakwa ban ong ye pia kani kapor. Ka dei kata ka jing duai ka ba ma pia kren marway shimet bat ublay. Bakata ka jing duai kami naka doknot jong pihi. Bat kita ki kentien kimi naki rimyang shentur jong pihi. Bama pia kren bat ublay personally. Laga long pi ai ki jing ro ya u. Laga long pi pentip sya ublay, pi kerpat sya u. Baro ka di ban mi naka doknot jong pihi. Pila ban ong yang kumnongin duai. Habangi ditangki kena ki beren. Ngimpat jumlien ban duai hinala dia. Hendai hab beren. Ngakwa ban ong ye pi baka jing duai. Kaba pi duai wala pi long tangki hab ki beret. Hendai ublay usngap ye pi. Kam tama pi ki hab ki beret. Ujisu it bahai ki hab ki beret. Bat kumta ublay usngap. Laka long tangsi kentien ru. Hendai hab pi duai bat kami natu ka doknot jong pi. Ublay usngap ya jing duai jong pi. Ka gospel Matthias ka linong ka ba arway ka khot ka ba arfu ar ka ongkum ni. Bat ya ki baro kat ki ba pin pan ha ka jing duai da ka jinget pin pedang. Te heb berit ka khot ya pi iway pi iway. Ba pin a ya kata ka jing duai ka jong pi hi naladi hi. Pila ban ong kumnongin duai. Ban penslur ya pi, ngakwa banyalam jingmot ya pi, syapang ubay ukena. Kaktian ka jong ublay, haka gospel Matthias kalong ka bakat saw, kaya tu engi kat ba u Jisu udang hikai. Bat sibun kipat ba kilawan ban sengap ya u Jisu. Bat kat ba kidang wan sengap kumta, long kapor kalanang yan. Bat kamit ru kalawan. Kiburiu kila tangan. Kisenrahan kila kuslay. Te ingin pendap jingba mi uni ubriu kat ni kia don. Kaktian ka jong ublay ko ong kidan san hajar tangki rang bah. Kamu nak dangi ken bat ki kena bat ki long kini kila ya bun bah. Kila ya kuslay kum no kin le. Kila ya ong ya Jisu pa no ikini ki briu. Aba kina wat jingba mi, aba kina wat yang basa. Hendai Jisu la ong ai ma pi ka jingba. Kisenran kila kuslay na ingin yo ya kata ka jingba kat kingi upat lang ubabun. Hendai nya tu ipi hakum kata kapor udan uway ukena uberet
Ulawan ra eita I jingbam ubalasong. Ibadan santili ki kepu bat arli ki dokha. Tep lakan dap ni em kita kipat bak ki babun. Hendai ula ai takan dok not jong ubaro. Bat pio ia ke jing shisha. Ba uji suling ba kita ki santili ki kepu baki arli ki dokha. Ula kerku bat baro ki baidan hangta. Kita ki san hajar kila dap ke jingbam ya ki. Namar balai ba uni ukna ula ai da ke dok not. Te heb bered haba piru pi duai. Pi ai da ka dok not ke jong pi baro. Ublay usngap ya pi. Bat ka jing duai jong pi. Kan long ka jing kerku ya ki babun ba. Ki para benrio. Ki para banget. Haka ni ka satlak jong ka pertai. Kenang ban penshlo syo ya pi. Ngakwa banyak tuk hana ya pi atli ki jing tuk hana. Ngakwa pensap hai ki ni ki jing tuk hana. Bat shwa banyak tuk hana. Ngakwa banyalam jingmot ya pi ya ini iwe inuksa. Syuring jingmot bat nga, ya uni ubitor, ubadon ya kani ko ke balik. Kani kalong kum ka jing jonga jong pe. Uble ai yang ni ka jing ka bakmen, ka basok, ka barap tang baki jing kerku. Hendai ka ka baja kalong ba suki kawan ka jing dom ka batap. Pila banyak I mentakan ni kala kelarong yong. Ka jingdum. Ka kata ka jingdum. Ka jing sarong. Ka jing thok. Ka jing lamler. Ka jing bishni. Ka jing pihun. Ka jing pang. Ka jing snowsi. Ka jing kuslai. Ka jing atnot. Ki babun ba kila penyong ya kan ye ka jing Ngat ia syuhang tu bat gin saya pet hadin kat tukat Nepal. Ka ka ban but. Ya katu kan nuksa ka bangan pen EAP. Bat ke ke jingmut halor katu kan nuksa. Sengap kai nganya tuk khana EAP. Ka jing tuk khana ka baningkong. HAKA we ka shnong hang te apo California. Hakis pasnem ki bakam menshua. La don hang ta ka we ka shnong haka baki brio ki babun hapteng jong ki de ki NONGRUM. Henry haka ta ka snem la ong ba ki ni ki NONGRUM ki so si ba ki so kuslai ba. Ka ka daw. Kalong ba haka ta ka jakarep jong ki hang ta halingka ki don ki knyang. Ki baju le kum nu ki ni ki knyang ki juba mar ki penjat no ki tu ki jingthong. Ba kita ki knyang ni tang iwai an ki buon ba. Ba ki NONGRUM ki kuslai hadu kata-kata. Ki perkhal ada kaya ilong kum ni. Kila bandu ya ka bam. Ki jurkin num long shu. Bat kum ta kila bandu no eki. Bat kila ban dan ka jing kerdu ha ka jing bam. Te kum ta loong baka sorkar kalai lekat bala ban penbiang eki ni ki dawai ki ban sendait ban penyap eki kenyang. Henry ka taru kam tregam. Namara da ki sendait kendiat kita ki kenyang kimja. Bada ki ashibon ya kata ka dawai penyap kenyang ujur unsa jad no, ujur unsa do no eki vitamin baro. Tukum ta kita ki NONGRUM kila kuslaya do kata-kata kum nukin dia. Uwe NONGRUM ubadan iwe ikun kentai. Uniru NONGRUM kuslai bahaya kata ka ju ka jing shem ka jong o lamba kita ki we ki para NONGRUM. Haka we kasi ita ikun jong o ila ongum ni yong kopa. Yasit la Simon step ni led hang te halingka. Dikum ta dang step atau kupa ula led bat ita ukpa ba ita ikun kila idon hak ta halingka. Ita ikun iong pet pa. Nyamla syuk ban pendu ikini ki kenyang. Bagi ni ki kenyang kin sa pendu iki jing thong jongi. Tu ngenyap duai ban pan jing rap nau blai. Diklai dem khot sia hang ta halingka bat kilai duai. Masen dep ban duai ban ong amen. Masen plit ki khamat jongki ki yo ishi pun ki ting up ki balawan. Bagi le yu kita ki ting up. Ki lawan ban pu ya kita ki kenyang na kita ki jing thong. Hadu ba kita ki kenyang kim don shu uweiru. Hatu kata kam dei ka borjong ka jing duai. Sakawai pat ka jing atuk khana. Hakawai ka shnong. Kata ka shnong ka don hatra jong wei ulum ubajrong ba. Ba du bahe ba. Ki briu ha kata ka shnong ki kuslai ba. Namar ba ka dei ka jaka ka bam da yo ba ki kijat singi. Namar ka jingka jong tau lum. Tiki beri wahang takim dalong ki bakot ki bakhya. Namar baka jaka ka khamlong sngem namar bakim da yo than ki kijat sngi.
Ki kena ki ba don hakata ka shinong. Ki lai kren paramaki. Ki ong piken mau habang ngilet syaka Sunday school. Imes ijupen ken mau ya ka wei ka khot na ka tin ka jong ublei ha ka gospel umat hios kelendong ka ba khat nyo ka khot ka ba arpho ka ong kum ni namar kata shishang ong happy lada pi don ka jinget ka bakat iwe isembai tersu pen ong ha uni ulum tu let no nang ni hangtai ti on let no ken but om don ke ai ru ya ka ba om la man le kilakan mau ya kan ni ka khot bagi ong tongnya duai para mangi ba ublei unweng no yau te ulum kenang bangin yo iki kejat sengi bat ngin long ki basyat bakalan ka jing duai ka jongki ka long na ka sengi na ka tayo na ki benai ki snam hendai uta ulum usa kumju le singin so thamula dai kumnun la ban weng kat yo ulum ubahe ha ka wei ka sengi la ong kala ja balawan ka jing sawa ka bas ngo shirkai ba bar kata ka jing sawa ka la pen kendet ya kata ka shinong kila persyang bansap na kata ka jing sawa kawan tang makim lap na ru kat banang yat ki benai long hakoi ke sengi kila baka ki kejat sengi ki shat kensan ha kata ka jaka bar kata ka jaka kala long ka bating shan maka bas adu kata kila lingo ke ikin ni ka baja enda kila pai khamat chau ta ulum ki syam bau ta ulum don sure kita ki kena kilai kemen bekilai risa ki ong ublei ulas ngap ek jing duai jongi kata ka jing duai ba kan ki ketie nak ting jong ublei ki long ki basisha enda ki lawat benya ki syam bakadon ka wi ka company kata ka company ka kwa banchna ya ka surak lenti banyat banda ki start benya ki lawat ki syam ba dan tang ka wi ka lat ka long ban hab ban mat yau taulum banchna lingbau taulum tekum ta kilawan rak ki kor ki bor barok ki badai bat kila pen madan yau taulum ban dah bau taulum madan kita ki kejat sengi kila yo ban yuk kejat ha kata kasnang te hab berat hatu nginang artatin ya ka jing duai da shisha kalong ka bor la kalong ni pi ki hab berat bat ya barok ki balasan ka khot yang ngabat ya pi ki hab berat bangin duai halak sengi klem dapur habangi duai ngilek kum lu ham ibu art leki kiti dai ne em kidan shibon ki jing duai te habren habangi duai ngilek kum lu gijubu art leki kiti kum ne dai kidan shibon ki jing batai ki bay dai ba ki jing duai ki bay dai ba kini ki benta je kini ki santli ki shimprakti hindai hakan ni step akwa banyalam jing mut ya pikum ne kini kisan teli kishim prakti ken mau yangi haba ngi duai man kapor kabaningkong kade kani tikme kalong kham hajan yangi ngin duai ningkong yala de ya ka yeng ka sem ya ime ipa ya ki henman ki para ya ki bahayeng ki bahasam jong phi baro ki baran ka jinga dei bat phi ba ublei on care on sumar yangi hakum kani kapor ka ba kapor ka ba syaptieng kapor ka ba khuslai kapor ka ba ngi baro ngim su thu kum nongin le hindrei ngin pa ki khamat jangi shoblai pin duai kerpang naka benta ka yeng ba ki ba thon jong pi baro ka ba ar ka ni ka kti ka ba kedau ni ka kti ka ba kedau ka ni ngin duai naka benta ki paralok ki para marjan ki parlok jong pi la kalong hai ki badan ki ba sa marjan bat pi ki balet jingiaseng ki baile school ki para marjan saudong ngin duai baka juga sangti ke jong blei kan da kan kia kan sumar kan pendap kan penbiang ya kijing dan kambaro kabala ka di ka kti ka bah pedeng ka kham jrong na mar ka tangin kin mawi ki nong yalam jongi la kalong ki nong yalam ha ka dong ha ka shnong ha ka ri ha ka state ke jongi ki nong yalam ha ka balang ki nong yalam baro ngin duai ba ublei on pen kop bo da umen sim ba khoi bakin long maki ki Daniel ki Joshua ki Moses ki ban yo ka jing start ban ya lam yangi kam tam hakani ka por ka ba hadu kata ba ublei on pen dap ki da ka jing start ka besau ngin duai na ka benta ki shakri ki jong ublei haki kam ki ba pher ki ba trai shitam met labat sengi ban trai shitam hakmat naka benta ki jingdan kam jongi banya dai ngi kam tama bangi don hakani ka por ka babaro ngi syap tieng bangi kuslai nam ta uni uknyang jingpang nado ki nurse ki doctor nado ki policeman nado ki media ki journalist
Kini kiba tray ki kam kiba red barok bat kiba khrau barok kiba donya ka bentah hala ki jong ki bentah. Ngin ken mau ye ki barok ba ublay on tap iki dak snam ke jong Jesus Christ pon pelat silyang na kini ki jingele ki babon na kini ki jing ki jing kuslai ki babon. Bat khat do ini ikti ibaret. Kamot ngin duai na ka bentah ki tu ki bang ngim itu eki ngim tip ke kerteng jongki ngim tip ki sa ha hendrengin duai ru na ka bentah jongki hangnu bakidon ki babon ki para khna ki bakomapi ki badan na preng jongki ki kimi ki pa jongki ki bade ki doctor ki nurse ki bamya kendu eki la ki jongki khun ki bahab ban lech ki kam ki jam ki jongki ki don na preng ki parlok khna jongpi ki ba imei pa jongpi ki khuslai dayen bam dayen pendam ki don na preng jong pe ki khap ki baret HAKA ba ki bahayeng ki basem ki ba ki bathon jong ki dan haki hospital ki dan na preng ki jingpang jing shitam ngen ken maulem ye ki wala ngem itu e ki ru hendreng ngen ken maulem ye ki baro tinga kwa ban ya lambing e pi itu inuksa ibang apen iya pi mene mo itu ibitor ibapen iya pi mene ngen pet ayu kan ye ka jingmut jong kan ye ka nuksa pi ham mene kala yong mo ge pi kala tap de ki jing ki jing kuslai, ki jing shitam, ki jing thok, ki jing skor, baru ko tu kabla penyong no ekane ki jing jongi. Henry habangi duai ha ublay udan kabor ban sat no ekita baru. Pi imene kala yong mentah kelas dang bane biang. Kani ken kadai kabor jong ka jing duai. Adama pi ki hab baret ki balasan baru kinya snok ki tilang ban duai ha ublay manna ka khalep mat ublay un sngap ya ki jing duai jongi bat ublay un ben kia yangi bat un sat lot par ya kita ki jing kuslai ki jing shepti ki jing dum baro ha ka jing ki jongi ublay un kurku lingba ka ni ka kubor ublay na ka benta ka buram jong o amen ngit pila sha skor bha na khtin ki jong blay but to blay un kurku ye pi we un kurku ru I Mrs TABITHA LYNGDOH ibla ai jingkren hapring jungi but nganget play a snap ibla so score bha kala long shisha ka jingkur khu ngi we pi we kumju ilaru ibla ai ka special number ka jongpi to blay un kur khu yepi unang pendon kam yepi ya ka sap ko blay open kup ha ka jingim ka jongpi mentangin pen wai no di shakri jungi but nginya snok ti lang na bangir wai jirwai ka bas dress pa iwe ba thmai but sunspa propun reu na ka barim dress pa iwe but sunspa propun reu na ka barim
beli kepanjang bah meneng ni anggo ime ko try ba meladon kat ni jingshakri ke jengi baro ko we nadu basang ba du manawai but to ai ke jingai e ba jong beli ko pa beli khun bo beli sim ko ai ni lai ki don kat ban ngi kum ke Jingiaseng Khynnah bat kum jur bat kini ki reunget hakleng slak jok pertain nadu anta bat hadu halakarta amen.